Kublai pi kipat ba ki baju kersan ni ka channel ke jongi tementa ngila poi samo kasyang bat ngila dap bani kenduru ya uba lamprang karbani udai u presiden jong kasyang HNM bat ngila bani kendu ha office trikam jongi kaba isong isaru hamo kasyang kene kebakiong ke new shillong ila pensyai bak jingmina jong kitu ki arngot kina ilam kata uba Nelson Karbani vice president bat uba kelang tungni general secretary te kadai bait na marba nadu mencuwa nadu hakini kisngi balam prang loong ba kini ki arngot kim juan mi isu syaki jinglang bat kim long kim rikam bahasyo ya kasang kumta kasang ro kala be sengno yaki te hendrai kaseng ka klem shim la ai kubar kini kisngi ban makipat kila ai kubar bakil ami no na kaseng tang na marba kim sewe hap ya gato ka junction door jungu wa uthap ha ka wei ka parti ha ka election MP hendrai balam prang ulong ba kita waro kini tang ban shu ai daw hendrai kaseng ulong bang song kerki sibajan met ban song meeting kerki ban perung dokot thmai bat kumjuru ban Tung bujlino da kiwe kini kitkam hakapos general secretary bat kum juro bantung biang sa uway u vice president makidan arngot ki vice president jang kaseng HNM de ya u secretary kita tung biang hadin long ru ba mentas kemat kaseng kantung no kitkam ki ba kemat kan long bait ya ki basa shlong khang bensuk kor kom trikam namar bakina kitkam ki basa jengai jang ka shlong ka ha habalat bawan kum juro haba trikam nomor ba kidikot kijenjar ba haba ya trikam jene chakamat luong ba kita tung no kidkam not nang ne kabasa shlong khang bansuk kerkom trikam berkaji sen te ulong ba su penchai ba la shai kasngi hadin bala budget kidikam bal de psong kasi isi kumu presiden un su penchai ba kai kami kumne hendrai ulong ba kini kini jingjak saja mang kapor bakina alam kimi anda kaseng kan baik nak buat jelam tunggu. Yang iskem ba ayuk ke bau ba lamprang usatung ni sekretari berpresiden ni sepet asai kasngi ba isa ai kajik persyairo halor kini rum kendam. Te kubra shibon pa ba mentang lawan pai na makasiang nin sekrupat asai kasngi. Kubra shibon. Iya ba ya kari bat kajat nrio. Bat ka ideologi jong ke HM nadu ba lasan ya ka lasut lasor kanong rem kumno ban ke khun ki mat jura jong ka jala Amerika ya namar ha ka seng HNM hi ngilai rai ba ka seng kan be nokot ya ki brio ki basuan ban ri kan ka seng bat ngajukran ya gane ha ka juwai na jingalang kanong sudat longshan na po na jantil district bat ka seng HNM hi kam alat ya kino ki dikot ke basuan rung keseng tang kanam kat ba ki kam kecungki kelong persya ya ka riti terkam jong keseng lane mut ban tho ya keseng den liang jong keseng ka sukwa ban pensai khndiat ngin sakan ba lasai kasni namar sibet janmet dan ka jingalang jong kino elam bhakmat ki ba Dana Postor Shillong bagin sa ai ga press conference la shai koski nga sukwa pan sai khndiat ya ka jingkren jong u wei na u noilam de seng u vice president barim jong HNM Nelson Karbani wong ba ka jingmi jong u na ka seng galong hadin ba kadon ka jingki win na po jong seng kata ka dei ka ba u sukren khna kunlong kamdon ka jingki win na po ka seng kai hapo ka seng mentang long telimlon ka jingki win galong ka jingki win kadai maki hi ki baladon ha kalis syabe seng